Kakong Idashisha Nongrang ka IPS officer siaja kandai spa kandai pu arbach kabade ka Director General Civil Defense and Home Guard Meghalaya baro shikata bat ka officer pulin ka bakhamrang ba hagarta Treikam ban ya ki weipat bat kadai ka longkme khasi baningkong ban yo kerdan IPS Mynta Sngi ka arpo terik jemang arjar pusau klasim mi ka kam kum ka Director General of Police jong ka Jylla Sngi hadian ka jingsong thai u Dr. Laljal Ram Bishnoi Haka jingyo ban kiyo kerdan ka kong Nongrang kaladep ban perbna lang bau sekretari ka Tanat Home Police ka sorkar Jylla ba Cyril Viding do haka hukum balayo jingmunjul nolat ka Jylla ka khatwai terik jemang arjar pusau ka samoy Treikam ka kong Idashisha kum ka DGP kan long arsnam Naduh ka arpo terik jemang arjar pusau hadu ka khandai terik jemang arjar punriu Kuman chikodo baka kong Idashisha kadai na pedeng lai ngut ki officer IPS ba kenthub yo RP mina siaja khandai spa khandai pulai bach bat udipak kumar siaja khandai spa khandai pusau bach ki bala menjur da ka empanelment committee jong ka Union Public Service Commission ba ki long ki babet ban simti ka kam DGP Maria Shimti ka kam lala banyo lum jingtem ka kong Nongrang kala sim ka salute hakmat ka office Treikam jong ka DGP headquarter ka baha IGP point ka bodon halendet ka main secretariat badru ban lum jingelang ya baro ki pulen ya ka bala donru ka jingpdang sobha ya ka kuman siu pentem ka kong Idashisha Nongrang kum ko officer pulet IPS kadai ka bala dep an sakri hapo ka Jylla bat ban longru kum ka SP jong ka Giant Hills Naduh ka khat new trik rompang siaja kandai spa kandai punyo hadu ka khat south trik yong siaja kandai spa kandai pu khandai bat kumju ban simti kum ka SP ka East Castles Naduh kan new trik rompang ar hadu ka ar new trik risau ar lai haswa bakan lej bandan ha ka Ministry of Home Affairs hapo ka Tanat Intelligence Bureau kabalayo priang ru ya ka President Police Medal for Distinguished Service hakasi rakhi ya ka Independence Day House nam arjar khatsan Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F Mynta ka Sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya